Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai Kajing ai senam ban kajing no senyang syaki cekapan lang senam ban tengkai nak benta kajing don kam ba kerki jong ki breu ki bapang ki basitom kalong gawai ni kilat ban irap ye ki para breu ya kajing don kam ye ka senam ban yo biang ye kajing im ban ban yai ban yang hasla jong ne ka perthai ka SELD committee jong ka khanar lang do shate pastorate si union bat ka blood bank civil hospital nongpo harkat ka Meghalaya AIDS Control Society ka State Blood Confusion Council National Health Mission kilapan long ya ka blood donation camp kom awareness program ha ka sinsajan jong tayo balala kata ha ka arpo khandai tere ku jiliu arjar arp sau ya ka balapan long ha conference hall civil hospital nongpo Haribahoi district hagini ka singi lala ban penlong ya ka jingilang ka baret bar ka bakham lengkot ban pensyai ban pentip syiki wepat ya ka jingkordor jong ka jingno senyang syaka senam da ka Dr. Peter yang kepada junior specialist pathology blood bank civil hospital nongpo bat ka Dr. O Badwar kepada ka junior specialist transfusion medicine blood bank civil hospital nongpo haka jingidon lang jong uba JMR Makodo ubadi vice president jong ka khanar langdo syati pastorate si union ringkat ru reverend CS Klein ubadi executive secretary jong ka khanar langdo syati pastorate si union ki nong train na ka blood bank civil hospital nongpo lembat ki khun samla na ki si society baper ki bahap hapo ka pastorate hadin ka jingilang kidkhot jong ka SELD committee jong ka khanar langdo syate pastorate si union lembat ki khun samla na ki society baper hadin miklada ban tes ye ki jingdon kam haswa bakin aisnam lagi long ne em ban aisnam kumta hadin magi doktor kilada ban examine bhai ki kiladon ki bomla ban no senyang ye kasnam namar ki don ki baduna bat ki babun pelat ka BP lan ka blood pressure lembat kiwi ki jingpang bat ki katto ka nengot ki balabyang hadin magila pendep ye ki jing examine kilala ban no senyang ye kasnam ha ka te jaka penlang senam na kalyang jong ka blood bank civil hospital nongpo kum gijing ai mansi mekin nong aisnam kila ai ru da certificate bat ka voluntary blood donors card kasnam juni kalong ka akyar kabala ko oxygen ha met juni sya paro ka jaka badan kam teladang iduna snam kaduna ko oxygen ru hamet bat kum ta ka kta ka im ka ya pubreu nakata ada karunu nong pang baduna snam ni hab ni mani nakaliang juni ni hab ai bat biang ka snam haka blood center kana manginyo suman ya kum kitu kinompang kibijudan kam snam para borhi kila bandai kibreu mo kitu ki badan trauma kum kitu ki biya kendo accident ne ki bamen saujur bat kum ta ter kilong kemir ki bajuan ki hospital ban khapon lane ban put lane don kitu mo ki ba khapon ni para bor kijudan kam snam hi bat ni tan kitaru kitu ki breu ki baduna snam kum ni khot mo ki badan anemia kitu ki bahap put bahap lihat surgery lani kitu ki dan ki dan ka jimpang SLE merok kini kilong kinompang ki bahap dan kam snam bet khari de kum ta pila hi ban smuthu mo ba hangi tingi dan kam bet ka snam ban ni dan kam ru ban pendiam na benta kini kinompang merok ki balak ban kam snam bar bor hi tanpa haka region ni de ka kum ka jing yui jungi barok hi kalong ban ni dan iduna snam bet ka blood center de kan jungi ni ki blood center barok hi Meghalaya isuduna snam bet kani kalong nakadaw ba iduna bagi voluntary blood donors kan iduna ki break ba one eye mo ka blood donation nakadaw bonsian ka stock jini ngim judon snam ngim jula pendiang ka snam ni na benta kini kinompang ki wan sumara ka hospital jini ka snam jini pilatif ngim na ada ban yo na bukan dawai kan kamlong ki we dawai ba kita pang kita wan sumara ni phat ki bani thi dawai na bukan na pharmacy mo pila yo ka snam pa ngim long ka bendi ban thiet ka ta ka illegally ha India ne shawai ru hi takadaw ikasnam ila panyo tang na don hi ubre one night donation ka blood center juni takadaw kani na nawa kataru ta giyo ikasnam ro em nila pan go tang la kusan sni kala poi ka expiry date kan kumalo ki expiry jun ki dawai hi ngim na bandi pala ta kala poi ka sisnam na asnam na kat badai ka expiry date kan ikasnam ro da gi sim ro ka expiry date tang la kusan sni teswai ka ni hapan kan ikasnam hindi tingi ka ale na egin ka kasnam takadaw bisa stui kasna pengibu hang nega tang shipnai tam ek mi dalapan bu nega palat ek tang im lapan dan kam shu em takadaw mi dan kam di blood donors ki wan ki blood center di ban isnam kana bagi don ka stock kana bagi nompang ki badan kam snam ki la bagi osnam hantur ken
hindi bangin ombak yan pa iki shaway no bang los nam ningin kumar ki bahieng bani be bani wat priyo bani kunta mo iu ila sum thu ila mai ladi la di shem teng kata bakaja yeng ju ino baran bani wat priyo bani arrange bani phone no ban pa wan asna ken tada wa kan lupa stop juni pat tekala suken kinong pang kim jenja ni nyo sumat ubut ini kinong pang badan kan snam tada ken ka ban overcome ya kan ka problem em kada ba ni nakaliang juni de ni alek kat kanila mo ban ra ka awareness kan blood donation ni organize ni blood donation kan ni eye awareness ni pa kibriu ban eye awareness kat kanila sudah kibriu kan mo bikin one chakmat bikin one eye snam daladi hiban one eye snam dalenta ki bikin nongpang tin banjara ki bikin nongpang ki badan kan snam umta kanila akan kintiu kan jaga ka cingpat cingkia ka ilang salam juni ru na mut ban om dia ba in pun ki bang ai ki bre kim la ban ai snam kim tre ban ai snam ma bi don ka jing shakti ma ban ai snam ma ba kim tip kan ka jing ai snam ka long kuno ka liat kuno ta procedure ne yu ka ta ka met ka pha chu ki pun ki ei mo ki jing shakti kham ta le la kim tip ya ka ei di pidon yang ka jing ting ka jing salya kin ban an da ka da ka pa ban assure you ki kan ba da ka ni ka jing ai snam ka lo ka ei ka ba ki tieng la ne mo in salya kin ban an kadai kam ka babhan bat ka khilet na benta jeng ki ki priyo ken khilet na benta jeng nom pam khilet na benta ban yarap yanu ino ki badan kam ki badan ha jeng shito unu priyo bala klas na kerta shimrang ne kin theilu kila ban ai no khatra du postman ki dang la ban ai sna lada ki pat ki klan ken lada ki mudam jeng pam shito mi e hamet jeng di lada ki dan 1 kilo sheneng klas na sheneng ko pilala ban ai ken shimrang du ken theilu hai ni ngai ki bot ki thei ki bawan ta rasni ta kadang ko ban stress hai kata ka point ken ki ken theilu kila ban ai mo dan jing itu ki test ke binile kung ki test HIV ki test hepatitis B C malaria bat sa kawai ka tugas jingpang syphilis kini ki jingpang ki bama bha kabala na kedon ha kasnam dadangi ai ka tugas nam si kinong pang kilaban yo ai ki jingpang bat kilaban yapru nama ndon kio ndon dawai mo ban 3 ki jingpang kung ki HIV relatif ni te takadaw ya kan ya baru kas na pa bingishim ni haban test kan bangi kabanlong safe mo ikinong pang bagilat ban yo ni tikipang te kabay test yung gini snam karam mahatang ki reagent kit ni ong bangile ban ni haban thiet ikitu ki reagent badle ikini ki test takadaw ni charge ndey ya katu snam ba pi ai ndey de ikitu ki by test kataru haka hospital sarkar gi shim kador kabarit mahatang ars pasan pho gi kinong pang lada kini kinong kha bat lada kini ki patient ki badan MHIS ketua smart card ki yo ai kimdan kaman siu tang shiting karo ki badan kaman siu dei tan ki beri ki badan smart card lani kini ki basuat thia untuk ki bamdei ki ba armet ken daga daw long ni ki kasarkar kalabu hi daga rule kalabu hi daki dor ngimla pan charge pala daga taru ni haban shim betang ka tu kador lada pile ki private hospital lai ki shim 1,000 tang ka bai test ki turu te nomor kata bangi baka sarkar kahaban penmi ikitu ke by test em daga daw kishim ke katum de bangi de kas namo what's no to bakla te lada ki brio ki ba wan ki ba kapat untuk ban isnam lada kishim pisai kitu kinong isnam ru kadai kalong against the rule kalong bean lada katip pa sarkar kila ban syakem ru mla ban de kasnam kili ban ai daga mons mo bha lani ki omba voluntary unpaid blood donation lada ki kitu ki basiu ki basyam pisa banin isnam kitu ki khot ki professional donors balada kalap ka sarkar kilaban kemiki kilaban thepiki hajiru takadaw ni shi kaliba ki siu ne em lani ki khamtam ki drug addict em nomor ba ngilapun hamata ki drug addict ki shikwa by drugs kumtu ki one eye ting lai banan padap empat dapre kilawan ay senam yang tekung kiturung ya haban screen yang lah macam mereka senam joki nomor ba kitu ki breo bonsin ki dani ki jingpang HIV hepatitis B C te ka senam joki kamlong safe ki nongpang em tagadang yang lah macam senam lagi te semua haban ya semua tu ekani rumah ka benta bangi dei ban ay voluntarily but klam dei ban shempisa lagi negitu ki nongpang lada pi isnam de lada ki aimon semua bahat ka shong long deki kuptamo bailet by one ka shong haki ka tanyam la ban ong ki nai airu tamba bapin demand bisa na ki te ka long mo ka de ka long against the rule kan tang ashwa ban ong te lada pinang don jing kli shu te sa kli ngi pilaban kli mental ni pilaban kli hadian dalam portion teru
yarap la mengi da ka babi spread yang kene ka awareness pilih itu lang senang syatau ban ban slur la mi ki we ki kana samla ki kinde nang kana samla ki ramba kun ba ong doktor na do kat pra do posnem ki laban ai ka snam jo ki mo la da ki don kinu ki brio ki babi itu ki ba ko aban wan ai snam so ba ban ong ki ba ki laban wan chini shabla center jo ni hagan ko ko por mo na do shupo buji men step hado saw buji hado la steng tu ni dang ni dot mai ha ka center mana ka sini la no ka sini samde si sajan la da ki don so ha fu ni mo ni la ban wan te la da dan kidu so ha ban ong le meki na pedeng jong piru la da pi ko ban wan ai dien ru ban wan sini pila ban wan ai te tang kata